Ka Friendly Academy Higher Secondary School Perdong Umden kaba ladap arpos nem hakajing syakri jongka yaki khun kikti jongka ni kathan haka khat pratarik dai lur kala penlong yaka program penkop buram meki khandai ngot gi samla pule ki bala pas bah haki exam SSLC but HSSLC ha umni usnam da kajing kemen uba Meril Bonds MLA ulalong ukong san haka ni kasngi Lapdiang ngobha ya da ka principal kong Shilla haka jinga dan lang kinong hikai ki kmi ki kpa ki pat ba bat ki khna jong kani ka school uba Meril Bon ula airu arlak tengka nakathop SRWP ban penbha bat penhe ya ki kamra school so ni wan ban penlong hi kene ka school rengkat da ka jingdon rengkat jong kine ki handman jingi ibalong i president bat I donor bat barok sipara ngila persyang ban pen sanam ya ipa jungi iba kerteng I friendly money te nak ta ka daw ngi sedang ya ke school bat kini ki men jungi ru ki ong kam long ka basuk ban sedang ya ke school kalong ka ba hinre hagi tu ki por gi jing perkat ar peus nem shwa ngatarai ba kalong ngitarai ba kalong ka basuk renda la yat pat hakini ki kat khandai snem ki bala le ni sneo ba tang ki jing sudah bat kanong idap da ka jing kemen ha ka jing shisha ban yoi ya ka jing shinya jong ki kimi ki kpa ya ba ki pa ki khun jong ki bat ha ka ba nang kong ni sedang ya ka school jingi ha ka arajar saw ha u march pratarik bat ni sedang na ka kelas nursery hadu klasik nang tangi prosit syakmat ni le matrik ha ka senam arajar khandai bat ha ka to ka por ni don ki kena kumba khat lai ngut but na pedang jungki ki layo ya ke risol ka babha but hadin nang tang idang continue shu bandang ya syafrang pedang gijing ki babun ni sedang pat ya ke kelas 12 ha ke snem ar hajar khat lai ha ke ba I principal jong ka Ribhoy College ilayarap yangi ni asno lang bat ki lai snem ni mi na Ribhoy College but ni sedang pat banyo ialah kajong hagi higher secondary but nadu kata senam arjar katsan ya ka higher secondary result pat don hadu kini gisnem ukna obasyabat lene ka kena ka basyabat but galong ke basang tenat iki kena but kamtam hau ne usnem obamenta niyo lat ban ai kajing kublei kini ki kena jungi ki beladon kendai ngut but ya pas lut bat kilaya sedang ban ya lek jam sekiwe pat ki kerdan jong ke jing pule bat ha history jungi ngisngeo balang bagi jing ki babon rukom ke jing ai mensim jong ki kena ru kalong ko we yingi bat ki kimi ki pa ki basnya yingi bat mentah abangi don khamat jong pi badu kum I MLA jungi ki bun ki jing ki bi kendu ha ki jing syam jungi ha ki jing ye lenti jungi ha ka school kam tam ki no hikai jungi ki badon ha pedengga kajing tray met la mensim la long kumbangi ya tray charity na kabanta ki khun gikti jong ki ne kimi pa ki bedon lang bat ni hang ne ma ki day ki kena school jungi hi onda ki la pas ya ki kerdan jungki ki baper onda ki la de pule ya ki MA jungki ki BA jungki ki 15 biang ban ai jing hikai bat barok ki ne ki kena ki ba ki no hikai ki bayar wa hin tu ki day ki kena school jungi bat ka we ka bang sultanat ke jinglong jungki ka long anda ki la wa ong agano kurkom ban ai kublei andre aga ktit pareng tike ong commendable kamot pa kadi ka ka ba philale ka ba bhatam banno senyang na ka benta ban kentiu ya ka pule ka puthi aga de ka dong ban kathan ke jungi kita kisin ki pausna ki don sibun ki riurang ba ki long kemi ki badon bentah kumno ban kentiu ya kene gadong kathan kumno ban kentiu ya galong briu man briu kumno ban kentiu ya ka themri bhoi ka bi ki jungi bat ke jalla ke jungi rukum ju ha ke jing yai tenti ke jungi kane ka school kane ka ying ka sem ha ka bala pensanam ya kene ke school aga kerteng ke jong ilet Mr. Friendly Money ubade ukpa jong kene ke yeng ke sem ke jong iba one ke jong pa
kas kong deng ter barok kong rit kong du lembat ki bahyeng ki bahasen ki jungpi ki babha ki sedang na ki berit ni thu ia kejeng yai lenti ke jungpi akapor balaseng nengkong nadu ke pratri kumat hajar sau kamlong ke besuk kejeng kejeng yai lenti ban penbiang ya ki kamera kelas ya ki kena ban penbiang ya ketulok ya ki nok hikai kamdi ke besuk tenrei ngisau sarong pan kumbala ban sudhu hadu mentah klem dadon keno kejeng kersan kebebiang nak kaliang jong ke sorka ni nak kaliang ke jong hila ban penyeng ya kene ke school hadu ke higher secondary ban ngilayos nguru ya ke result ya ke performance jong ki kena ki belami nak kene ke school kaba I sim hadu kata congratulations na ka banta jong kitu ki balaris priang ya kitu ki award kumpakat to kan yengut na pedeng jong pi beli dang kerpu ya pi kejeng tresitom ke jong pi bat kum juru ya ki we di ki pat hagi snam ki baladem ki balale no sedin jongi ki balale baha ki baladon hagi lai lagi jong ki kam ki jam ki baki ki tre hagi benta bapher ngas ngaulung mensim menne habai principal I pensgau sepang getu gawe gamat kaba iong bakalong kung charity te ngatarai ublim nom ino undan rengkat hi kijing kerku kin sawan nasyalenden charity begins at home hi kaying gasem ngajung pi kade gbal hikai yang hi nadu menswa kaman sim ban sakri jadi nak tak kenal, hak jeng yai lenti jung pi wat happening jeng ki babun, jeng yai lenti jung pi ban pertelun iki kam iki ke school, ndrei phim sham la shong thai, hirang yan, pi pelut naladi, kat kebayo nak fees kan nomdap, kabar pisai nam plan kadon bagan ke school kan yeng kan yan, jadi tak kenal, kalau ki kaba kum uwi na kinong mikmat isngau ba ngihap ban pai kmat ban pet ban kmi ngamnut ban ong ban kular bakan longbet te hendrei in persang ban pet ban kmi ye kilat jingaram kano bangila banyaram na kabanta ban kersan lane ban ai ye assistant na kabanta kejing ya lenti kejungpi Balaring kemudian kunci umbak Masih